Hello paralok baroh, kumno phi long? Nga ngeit ba phi shait ïakhlaiñ bha. Te mynta ka sngi nga don hajrong jong une uwei u lum ba itynnad bha. Bad ngam tip phi ïatrei phi ïa bylla phi ïaleh aïu mynta sngi lane ha kine ki sngi. Nga te nga wan ap masi. Kitai ki masi shatai sha lum nga la buh shatai. Te sngewpyngngad bha, ka lyer ruh kaba beh bha. Ka sngi ruh ka la shai hi, sngewtynnad shibun. Te ka jaka te ka best bha. Nga ngeit ba phi ïa shait ïakhlaiñ, peit ïa phi sawdong kane ka jaka, ka best bha. Te nga ngeit ba phi ïa shait ïakhlaiñ bha, phi ïa bit ïa biang ruh ka kamai ka kajih ka bylla ka sngi. Te bylla man ka sngi nga la thait ban bylla man ka sngi, la soh khrai lut ki met ki phad baroh khoit la jrem bha. Te wan ap masi noh keiñ teng teng, sngewpyngngad bha, wan bam ja shane sha lum ei ei, sngew best bha. Te lada ngi ïa don da kano kano ka kam ruh, ka kam ruh nga ngeit skhem ba phi ïa bit ïa biang hi. Nga kyrmen ba lada ngi ïaleh da kano kano ka kam lane ngi ïa bylla da kano kano ka jingbylla ruh nga tharai kam pher, hynrei tang kawei pat kaba donkam tam ka dei ba ngi donkam ban ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah mo. Bad kumjuh ruh ka jingim kaba kmen. Te tang kata hi nga sngew ba kane ka jingwan shang, wan her sha ki shajrong lum kumne, ani ka long kaba pynsngew, ka pynfresh bha ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka refresh ïa ka jabieng jong ngi. Te sngewtynnad shibun bha. Te artat ruh ka dei ka jaka i kumba ka dei ka jaka tourist ha kawei ka sngi. Mynta duna bha kiba wan kai wan peit, ïoh lehse ba ka dei ka jaka jngohkai pyrthei kaba ha kine ki sngi ban wan, hynrei ïa kaba mynta te lehse ki briew kim pat ïa bna, kim pat ïa lap. Sa peit ma phi, ngan pyni ïa ka sawdong sawkun kane ka jaka kaba best bha. Te nga ngeit ba phi ïa don la ka jong ka jong ka kam kaba phi ïa bun kam, hynrei nga pat mynta aram jai hangne. Ryngkat bad kine ki masi ha lum te best bha. Te ki masi shatai sha lum nga la ïa beh shatai, ki la ïa bam phlang muja shatu, te nga ruh nga shong muja noh shane mynta pat dei ka por kaba hiran ban leit ap sha kba ki briew. Te da wan ap teng teng ruh aram bha. Te khublei shibun, tang kane hi kaba nga shu kwah ban pyni ïa phi, nga kwah ban pyni ruh ïa ka jingitynnad jong kane ka jaka hangne. Phi lah ban guess, don shibun kiba ithuh ïa kane ka jaka, lehse don ruh ki bym ithuh ïa kane ka jaka, ngam tip ïa kata. Te ngan sa pyni ïa phi ka long kumno ka jaka te thias best bha, ka wan bam lyer pyngngad, wan bam ja shane sha lum, ka best haduh katta katta. Te khublei shibun, tang kata hi, nga ngeit ba phi enjoy ban ïa peit ïa kane ka video kaba lyngkot, mai leh pyrjong. Te thlim ruh dang bun sha lum te mo. Jaka bathem bathem thlim ruh dang bun, nangta pat de u skaiñ u aïu ruh, ym jan bit lei te u duait bha. Kyrwit na phang. Nangta mynsngi pat ka ïa don kane ka, ïa lap ïa ka bseiñ, ïa lap ïa kaei kaei sha lum mo, tang ba kine hi ki dei kiba pyn enjoy, kiba pynsngewkmen, kiba pynsngewtynnad ïa ngi. Te khublei shibun, tang kata hi. Thank you. Wow, ka jaka. Tai lum ba kynjang bha. Tai ka shnong. Wow, ka bneng ruh kaba tip top. Ani ka bynta kaba ihun shisha ki nongrep. Best. To. Te kane te phi ka la dei shisha ka jaka tourist kaba best bha phi.